ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Nakis pangun ki pait ba nakis nyot legi shnong ki baha bhakathan kinro jongga East Khasi Hills District hakar po atre uyayong arajar phosa klami banyak pait ba ban prem ya ki bron kti haga jing suba sha penyap usamla shans kham maulong hakami jongga ka santrik uyayong arajar phosa ka telong khubor ke tho baya ka medyap jong samla shans kham maulong bashong masa haga shnong kinro nongbri lalap haga step jongga kan reu trik uyayong arajar phosa Narut ke surat keno ke badan hapok ke tehi ke senong ke ba ompat na jengai na yeng ba usa bat la suba ba iman usyak penyap kat ba udang temu belet pai syayeng hakate kemit jaka kat santrik uyayong arajar phosau ya kemet jong ushans ke maulong la shimti de ke bor ka an bende ke postmortem hakate ke juhi ke sngi balap ya kemet yap jong u Haka jinyai rali boleh shimbenta dari kena skol, kiri orang ba, kilong kemi long kepa, kisamla kentai bersinrang, lawan ru ban Krishan da keseng HNM ba keseng KSU, kibela penpau ru bekidan hasenda jongga shnong bandrat dingkong, ya ki kam sneu berhading ke rali la yok ru ban penlong, ya kejing thang mameti sngolem, halo kejing suba syak penyap usamla shans kem maulong. Kinong keren ki bela ai jingkran ha ka jingalang hadi melekut ka jingai rali kla pendram jo de ka jing sha penyap dusman uba shans kam maulong bat kla dawa ye ki bor jong ka an bakin thwet ha bandalap ye ki bidon kti ba ben shitam kat kum ka an bat kla berngam ru bakin shimhi ya ka an ha ka kti dari ki bor jong ka an kim shim kya ya ka ne ka kam sneo Kani ka jingjia ka ba penra rengiu yang iwei pe iwei ngai kuble ye pi baro ki balas ngolem kham tamanga ngayang ne kum ka seng kum ka kami bat kum juru kum ka hanmen jong ine ipara ijonga ngadap daga jingpat ka dok nut habang ayu i la ijong ipara ibadan ibangat hakum kane ka apot ka bawan tap shisha do lo badum yang ikum ka yeng ka sam ban ngapen pauru ka jing pen rem jur ya kini ki bre ki badan kti ha kane ka kam ka bapen ting ka bapen kiyu kham tam e yang ikum ki riu kan thai babun na pleng jingi ngidang dei tang kinong rap kinong lek shalom shawa ya ban lek trei shalendet jong kilum shalendet jong ka klau kalong ke ka ba penting pensiir kada don kum kine kibriu wat ya kirang ba kinut ban shim ni ka jing em ka jong ki kinut ban shim bat ban penyap kat no lele yang i kiriu kan thei kim don jing tieng bat don jing siir ru em na kaliang kum kaseng SSG ru ngi pen pau ba da ka jing snow kia ka man sim mangi kum kiriu kan thei ni dap hapo ka jing tieng ka jing siir ka bawan ban pen ketik ya ka do nut bari ka man sim ka jongi ngakir padru ya pi kilong kumi ba pin ai ka sneng ka kraw na banda ki khon ki ti ki jongi kham tam ka ne ka tho ka dong ba ka than jong ka ne ka ken ro hi baro ka wei ngai i kadang tap sya do lo badum bat kadai ka shnong ka badang dap da ka jing sak dien do kata-kata ngakir pa di pi kilong kumi kilong pa bapin sneng ni lagi jong ki khon na kanti ka badai khnang ba ki khon ki ti ki nom ngop ha ka ne ki jing di bu ai ki kam khalai ki kam sang miet ka jing yo breu khna bat kum ta ter ter ide kine ki bawan ra ya ka jing sak dien bat kum juru deling ba ka ne ka jing long sak dien ka jongi ki don ki lo ki badum
bun sin habangi khamtam e kum kishan rang lada kimla banyo ya kabam kadi kimban se kibapli ki haban wat da kanu kalat wat ban shimno ikam sim driu na banta ka pisai kim salia na kata ka daw ngker pa di pi kum ki rang ba kum kishan rang pimdei ban keloilan ne ban shim ya kelingkor ka bakia kum burang ba bapin yo driu dan khana nama kabuk ajing ma ya pi iwe pi iwe yo lese nak bantai ki kun bapin yo ban besar kun pimban se wat ban shim ya kajing embryo hagan ka juk ka ben menta lese yo dei ning ba kajing jai tu ka jung pi pimla bandala yo pi bala de ka company ap brio ngakin tu ngakin tham ya pi hagan ka por kum ka kami bar kum ka seng ken thei ba pin num dei ban le ya kine ki jat kam na banta ban pen jaklia ya ka ti ka ba ublei ula thau de ka ti ka ba khuj ane pen jaklia ban shim ya kajing embryo na banta ban pen bit tingit yala ka jong kakti bad yala ka jong ka mensim eker pa di pi baro ba pin don lem ka mensim kendit ben riu na kaneka na do kaneka klip mat ba pin yang la ki jong ki kijan mat ba pin pen rem jur ya kum kini ki brio ki badon ti ha kaneka kam ka bawan mentap ya ulo o badum ha kaneka shinong ka thau ni na ka lem ka yeng ka semru ni dap de ka jing snow kta ka bang share khay hadu kata ka bang ngim la shu ban muddur hadu kat nong is ngau dat nan kata ka jing ting ka jing siir kum ka yeng ka sem hidu ila ijong ipara lese kum piru ka nam manak itliu yeng pir bandan kata ka seneng ka kraw kenang bagane ka namuan jia shu na ka wei ka por sha ka wei ka por ngayeng kumpni na ka yeng jong du chan stem ubla lejno cha khmat kahima ka jong kulai adai na ka daw ba ka jing thombor ka jing lebor jong ki riu boman bat ki riu prang snam dei na ka daw ba ki ni ki pai ba baro ki yoi bat yos ngau yang ikum ka yeng kasem ban ai mensim ban ya kasem nang ya ke jing yok mat ya ke jing jia ka bas sungsi ata long yeng ka long sem ka jongi e nomor kata ngam la ban klamda ai kublai ya ginong yalam sinong ya ki sordar sinong ya ki presiden ki ba penyaj ya ke ni jing yarang bagi lala ru ya ban khot ban wer ya ki pan ba baro ki bedon kumni ki long kapa ki kon hep ki barit ki layak loy ya ka ban ya telilang ban yamilang bat rangkan ru khamtam ya kaspur ki bedon haka senong kero bat haka iria kero di prokowi kila penkre lah gijong jing penkre bat gijing penpau gijing slusi ha ki jingim gijong ki kilera ya laga jong ka plakat bat ya ki lamayong ki penpau ya gijing slusi ke bakrau na ka manta gijong ki namar baki kilong kalawai ke bap pernai ke ban pet ya ka bha ya ka mit ya ka imlang ka stalang hakari bat ka jat benriu ki prakoi om tang hak ire gero Henry nang ni sekmat kini kita ki badang rit haka bormet ki badang rit ruh ki jingmut ki jing perkhat ai bakin nang san haka jinglong mensim bakin nang san ru haka jinglong do bakin nang la ru ki ban yo i jengai ya kum kini ki jingjia bat ki jinge baro haka jingim ki jongki bagi la ru ya ke ban rat ban khong bat le ru ya ke na ka ban ta ka ba phatam de hapo jong ke ka por nga ngan pen kut no hang ta bat ngan phai no pat cha ka we ka phang na ka leng ka jong ni kum ka yin na du ha ka tu besngi nri ngim sim la lai ngim sim la yai lai na ka bi jong ka ai Henry nila senia bat nila aitiru haka bat ni ongru
baka an bat polis department kin le ya ka badon kam bat kin puet ru merdor ya kini kiriu beman ya kiriu trang senam ki ba sim bat dekat im pek ya ki briu ki ban lui bat ya ki briu ki bom don ru naladihi bat ki bom don ru ya kita kijing mut ki bas niu bat kijing mut ki bas lendet ki bat kum wei pat enga na ban ong ru hang ni bangi kum ke ying ni dawa naga bor jong ka an bakan puet bat le mardor ye kini ki riu thang snam bat ki riu bomman bat nang bakan penlong ru ka jing song sup song sengan hangi kum ke ying kasem ni don ru ki para ki pesa ki badang red ken thei bat chenrang ha ki longkmi ki pesa kan thei ki pesa serak ki pesa kan thei ki don ru ka jing pu nyang kriap bat ka jing septing namar bangin sempat lala ban sem bat yo ru ban kem ya kini ki riu thang snam bat ki riu baman ki blat khat im pek ya ka man simbriu henrei ni don na ka ying ki rengba briu bat ki senrang briu mang ya long situli bat ka wei ki jing mut ki wei ki jing pakhat hen nyau pau ngot tang ki rengba henrei ya kini ladang ilap ladak an kamla benle henrei ni kum ki riu rengba nga kum kuji bat ki wei ki ba don sedin jonga bat ki pesa walasan henrei nyin sim hi kumbai i presiden jongka seng phalang HYMM ibla ai jikersan lem yang ikum kaying lada ka an kamla banle ban puet ni kum kini henrei nila ban simhi ya ka an hakti tang banga kerpat baka an kan le ya ka badon kam henrei bak nang ba ka ti jengi kan ngin lai nakum kita henrei ngi kerpat baka an kan le ya ka badon kam bat kan le ya ka babatam na ka bentang ka imlang salang bat na ka suk ka kemen ikun bat ijat benriu kasih dijongi dibadon ru akan negeri bat kasih kejongi kapan engkong ngasngau benong ba lawan tap tu lo bedum ya ka senong ke nong bri ha kini ke tiau ki baladep bat ngemla ban mundur bat ngemla ban terkhat su kei kaba wan cia kum kene ka jaj jing cia ha kene senong ka thau ke jongi hane por ngar patjur ya ki nong song senong jong ira kumro bro gawe bakum de ban ya persa ya ka ki kam snu ki badan apo ka senong labok lada ka senong kala maham kumi kita ijat kam sneu kam gaisu ba kin belian nang nes khmat ya kum ka kiat kum ki kam khalai ka senong la khang persa de na taka dau hai senong kim don su ban ya di buat ban ya khawai dawai ban ya khalai hai jan senong ka senong ka perking merdor de la ta gidau ki hapun le sarut sakiar jong senong ka thau hadir nang ta ondalamit laplat lapor hapan merwe sing ondalawan merwe sing manom noba sim ya kajing em juga nyemla bentip ten kalian polis department ngayo bentip mene bat kilong ru ba pek yo pi ladon kreatif ya kita gibriu gibadan keti ya ben penyap yang briun rei em sar ngong ngamtip ya kita ben briun rei ka iria jong kesenang ro kadan hak bangin ye rali namenta une briu namar ba nang nes kemat kamdesu banjia kum kini gi jaj jingjia ban nang nes kemat kamdesu bandon kum kini gi liu tangam ladam dei ba kadang kabor junggan hendrai ladang itip pelangi ladang itip imim benpai utai ubriu basim ngijim ngidai benai penyap pra mangiro hendrai ba nyemen saya bagi don jugi kebor balor bat nyap sania ya kebor junggan bat kan sim khia lamenta kene kajingsa le don bor bat kajingsa penyap beng jong dewe samla dakan mau ya guru bai
ba phide ban telet hat nai ap ya an mar boleh tengten ni hapsim buat ya an ya ti mar boleh ya kita gibreu ki bom nyo borom su ya ki samlal ni kelong na akan mau hal artiat kan mau ti isna mar boleh dang siapa je elak siap penya pi kelong tu ni ila penya terle katu gila mi peba ha gane ga slam ro dang menta kat no ngai ba lai salah benar siap penya pi sudah kena ha tengah ngamut bentong takat ne ya terangkat pikirang ba islong kisam lai kilong kami ban pendu jaj ya gine gijaj mereu nado kena ngasni akan tu kisam lai di ban tuet iki badan peti ngamenta harkat kini trelang bat kilong ba angkat jing ya trelang bat musliman ajing tu buat ya ka musliman la filam na snow tang snow molar ana situ buat Nakapor sakapor balay hagan ki area ka bahagre krang pelum dingye banakapor sakapor balay sayap bro imat ngap tim yela jongro legi samlaro dui thau ek pala dakan mau ha kitu girubai lada nut ki samla dalele ngathai kin pendam tidang ngagan tujur nadu gilong kubi ki samla lada ton ini no supa nai pentik sore kulit pun sayangi bi yin lai sei shona ye yin kharu chuaru benebiang harkat ji trelang sang balang harkat ji ding trelang girum ba snong kisau kebi bro marlei ban su peniap klep ye giru luloi nakaliang ka sang yim pediang tadai halor le utang tentu wat ye kaplis batman ba ka de ban sim khamardor kat kum ke kindon an na dalap dia gini gibreu ba sim kebu ino somla anda apa kejing sosi thang ka bajor balai ke cai beri jungi hatu nisngi balai ba wat pramangi ro hingga ken breu banyak kon ko hok kejing phi wal kata katu kon yang ha pendeng ba sange no kay ben breu sange no ko komen bit haki YouTube besar lai ki media besar ba kita ki sebelang kilo kota kita kilo kota ndeng ong sange no tagi ai ngapan kenal fit ba isang balang ibu besar ada umla kejing sisa kim ju lek rumah tade na rentang kentu ipi tong ni tren kat padu gini kesni knang bekerja berujungi tan iem na kapor sekor na kam tak beteng benuan nang ni sekman dakan mau ya guru bai ba phide ban telet hat nai ap ya an mar boleh tengten ni hapsim buat ya an ya ti mar boleh ya kita gibreu ki bom nyo borom su ya ki samlal ni kelong na akan mau hal artiat kan mau ti isna marale dang siapa je elak siap penya pi kelong tu ni ila penya terle katu gila mi peba ha gane ga slam ro dang menta kat no ngai ba lai salah benar siap penya pi sudah kena ha tengah ngamut bentong takat ne ya terangkat pikirang ba islong kisam lai kilong kami ban pendu jaj ya gine gijaj mereu nado kena ngasni akan tuju semla di ban tuet iki badan peti ngamenta harkat kini trelang bat kirong ba angkat jing ya trelang bat musliman abang yo jitep bar yo i ya gane ke jiksa penyap jongwei naki semua nak kata kata mathai kejongi kando ke pendengo yangi namar badang don kibriu kiba ka jinglong kejungki ngadur bedong ba kidang rekat dor bat kimrat bat kilong kum kiri pulau namar kat yang mesim bakordor jong udew semua kila sim bat kila penyap Usman yo ni kum kesang ipan renjur ya kini kiri Islam ki berhenti ban sim ya ka cingim baluyoi jong de usamwa uliat shanskem molong kum kibriu ngide bas kutu bang yum donok ban sim ya ka cingim jongno re jongno henry dai tang ublai ubadon ka hak ban sim ya ka cingim jongi iwai pai iwai bat kane ka cingjia kam dai ka cingjia ka banpong henry dang menta prabna ai kata haunai kandai
jong muslim arajar arfulai niladu yaiwei mensim briu ibakador bat kabakam solution kai bat sioma kalong ba ini iri rongba idai briu ibamwaj bankeran henrai kiriu sim tubu kidang sim tubu bat kidang penjab musmon iya kani kalau penting bersemi ya kinong syong jongane kadong kathan baro kawe berkham kami kikana school ki bapli ke baha panlai school sakrang ke baha panya dak kejat haba kajia kongkani kajingjia kando kalau penting sisa ya kini kena jakun pesing yuan syakmat bangi penram ya kini kipriu kibudang peti hagane kakapsniu berkun pesing nyipa kamasich lane kakubor kakarwo syakitu kiriu tangslam bat kinong le ya kane kampo jaj bakin suba banwan syakmat ban pendam hakai balada keseng galap hukum kini kipriu kibaran peti banle ingane kam kan le da kabatang e bat nakali aku cungi skeu ban kerpat ya polis department bagan le ya kabarang kam bagan wat batwet ya kipriu kibaran peti ban sim ya gane kecingim jongmude usama nang wada yo ban kam bat yo nyitip kan long kajing singai ya kadong kathan jongi hi boro kowe te haswa bungal penkut ngakwa bunpha kakarwo senangan ya kibahi ngasam jongmude usama lir saskam molong syakinan kipara jongu bat khantam segibahi ngasam bat karpang ya ikmi jongu bat ai bauplay unang dan rekat padi unang ai kamat kepukat pakiai bat kunju unang pertengan ya kamen siam kejong i akwa ban kali yang pi singau kumno ha katugas ngi ka ba pitang sutip ya ka khubor jong ka jingsya penyap jong i skemlang molong bisingau kumno bisingau si nangta singau ting nangta gionam Iyo, to. Kum kibriu habangi asngeu ya ka ka jingdia ka balong palat. Ka basya penyap itu isamla baro ngidap ka jing sngeu ting ki jing sngeu seir. Haga to kajan mit wat ki kena samla rong i kila khanting kai banile kai free fire pa surok. Denem man kasngi ngai phimya patyau ya gamit kayong phimya patyau ya kapor phimya perkhat hiro ya ka pipen lejing mot bat pipen sutenat ya kato kajing sutenat jong pi ban kai ya kato kagim te balai kajia ka kamsne balai kajia ka jing siapan yap bat balai kajia ka ne ka khubor ka ba pen sutrem na ka wei kapor sa ka wei pat kapor te kum ki breu khamtam ki kana skor ngakwa ba pin sha skor namar pi dam dei kapor ban he ban san Bidandai kapor ban yat ban yang ban samak sipun ba kapor ha ka jingem ka jong pi balai ka jia ka ne ka jing sya panyap balai ka jia ka ne ka jing sya thambor ka kantin ka ogum ne kamentoi ba pin kren kamentoi ba pin le ai haba ka dot kala hoj phes nge ne ta kantin ba ogum ta kamentoi ban kren ne ai haba ka dot kala hoj lalle kala jauh semedan ngapat ngong kumne namar kidang pun ba ki khelong khana kan thai senrang ki ban saya ya kapor yang ne sakmat nang bakan dia le syua bakan dia kum kata kapor ngakwa ban ai pi katto kan le ki jingmot jing perkhat ya kalong breu ban breu ka ba kum lo phin husiar ya de bat phin buram ro ya ki wei balai ka jia ka kam sneu na do ki khelong khana khamtam ki samla wat bilang parung i kadon kene ka jing bakala lane ka jinglang ha ka long renyang ka jongki kabalang tong aku ben keren
kaktin bunsin ngimnang banturam para breu kaktin nga kentot utai kentot yang kajing ya pom buram dan kajing ya pom pikir ya la kajong kaktin yo telit kapoi syakawe pat kabenta kamar kum kimriu lele kum ki khana kum ki lok par gumjo ngimdan ya kata kajing ya buram markeliang ladang inang ban buram markeliang ngatarai kanam jia ke kam ke basnusi bat kabalai kawang akwa benten ngai ba kibriu ki yakob kun me dang la ngame tu we ro kun me dang la nga kato kajing yakob kapen long bat kapen kala ya ki ban poi sa kajing le ya kita ki kam sneu kak tiam menang bentren amlang ban buram markeliang poi kajing yakob poi kajing syo ya dat kata kadai kajing long bat kajing man jong ki long priu ban priu ban komit kumok tin pareng lene ban poi sya ki kam sneu te kum ki breu akwa ban tentu na ban ta jungi baro wei pe wei bangin long ki ba buram markeliang hakak tin ka thlet hakayat kayeng hakakran ka khana bat kum juro hakajing im ka ba malakas ngi knang bangin te lakan bat ngin ya buram markeliang ban nam jia kum kino ki kam sneu phi kat ne phiwan ban ya sakhi ban ya rawa ya ka hok na ka banta kajing subasya penyap ya ule usamla syamskem dan kaliang kajonga kum usar darsnong ubagatay pet ubagatay lang syagane kadong kathan kenro ahi baro kawe dapat ngadairo hakaju kapor kum upersa jonga une ubala klakno haini por ibalengkot kawan hakajing keli kajonga kaei kane kabawan jia kum kane kajagam kaei kane kabawan jia bagi ei kine ki briu ki bale katkum kane ka jajkam tenamar kata hato ladangi keli kine ki briu hato ki donnem ya ka kti ka jat bantrei ki donnem ya ka skor ya ka khmat banpet ka jubab ngala bandong ki don ya kata haba ki don ya kata ngamar ka jing jaitu ka jongki ki le ya kane ka kam baman Tanagaliang kajongi, banagaliang kajonga kumusardar, ngapenrem juri yang kena kam, ba ai ba nadu menta, ai ba kanam Jesu kum kena kajajam kelak, ba ai ba kene kibriu sisa, kabangi gilayo ban ai, hakakti jong kaan, kabadon pat sakaway, kabakran na jong kakti, kajong kane kakti na kabanta jong uan uwe yuta uan kabangila bandong na kabanta jong uan snong kabangi gidan ngilaya teli katne ki area kenro tenamar kata ladangi lada ai bakan jia kumne si kumne bahabdin ladangi lap yekine ki jajkam nang ne sakmat ngala se ngala bandong bayagita ki jajkan riu bangin ai haka jing sitom ka ei kata ka jing sitom ka bangin ai kalong bangin khet ya kakti lane ya kakjab baga jing saja ka jong u kan long pa un mat sendon nadu nang nena sla jong ka perthei un mat ya ka jing sitom kum hatu jok habneng tenamar kata ngong baka jing saja jong u kam kut tang u henrei bakan jiaru yaka kan hun ke jong u yaka ying ka sem ke bamau ulap sa takane ke kam jaj takane ke kam bomban jong u baka ying ka sem ka baki ri hidup bagi bam lang ya kamai ke kaji baka ku kamai daga kam bomban ke jong u baka jing saja kan wan kan jia hakita kilong ying bangi katne kilong kbi kilong pa hoot kilong kbi lese habangi shua bagin ompat yo yalai khun harengi duai ho play banga ong try ay lagi jongki khun ada bau try ula ay lagi jongki khun ship help na ikit hagak po hanrei ondang ila long briu sa kapertei kum hagine ngi syaban sim hato ka dei nem panja em kam dei kita lese ba dei ba kum mangi upa habagi yo nya lagi jongki khun kikti ni hamban trut ni hamban penpiang
yala ka bam ka kamay ka ji ya pan pha yala ki chong ki skur ba kum kine ki priu pat ki le ya ka kam pojat hadu katne nga apir sapi ki patpa nga apir sapi nangne shakmat ba ai ba kum kane ka jat kam ba kinam jesu kum kine ladalap ni kine ba fidei beng ban khet ya kita ki bang ladep kren ya ki tin lam khmat tanga ngech kam tang kine ki kentin ki bang alayo bat pan sneu hapdeng jongi ba ai ba phi katne phiasakhi ba philayawan na kamta ka jing sneulam ka jing khlat no khengat sri uneu samla shan skem dapat katne ki longpa tenangne ba phinyami bakum ba phiawan na jan ba na jngai ka dei ki jing don rokat ka jong ublei ban menta ba phinyami nangne ai ba ublei ju ka jing suk un don rokat ya phi un kar khu pin pai suk ala ki jong ki yeng ki sam ba phinang don bor peng ka jing kwat ba peng ka jing khia ba phinang ya roi parum pare saneng sawa ba phinang la ban kamai ya ka hok ya ka sat ba phinang la ban kan mau yu ublei ubla ai ya phi kar nyeng long priu ban priu ba phin kamai ya ka hok om dei ba phin le ya kum kane ka jat kam te tangine ki kentin liyo bat pen kot no ya kane ka rali na ka banta ka jing khlat no jong usam skem ka jing karpap ya phi ki patba ba andala wai kane bangin ya let hang tei ha ka ying bangin yo man ya thang ya upam bati te tangine ki kentin kane ka jing yalang ka rali ka jongi kalaput